Manu ban yokur ya ka jing job hap dang ka Man City Persya ya ka Real Madrid la shibit hakapor sitang senya. Kublai ya phi ki parlok ki baju setenat ban page ya ki kubor sport ha kane ka channel. La shai men step in sakutno ka first leg round of 16 ha ka Champion League. Ha ka ba ka Leverkusen kan se khun Persya ya ka Arsenal ha ka por khatway khatsan PM la shibit manit. Ka PSG kan se khun Persya ya ka Chelsea ha ka por shibaje sitang men step. Ka Bodo Glimt kan se khun Persya ya ka Sporting CP. Bat ka Real Madrid kan se khun Persya ya ka klub Manchester City. Ha ka jingla kai hapdang ka Leverkusen Persya ya ka Arsenal. Ka win probability jong ka Arsenal kalong 5%. Kat ba ka win probability jong ka Leverkusen kalong khatsan persen. Bat ka jingya kai kalong RR%. Ha ka jingla kai hapdang ka PSG Persya ya ka Chelsea bat. Ka win probability jong ka PSG kalong 10%. Kat ba ka win probability jong ka Chelsea kalong 40%. Bat ka jingya khat kalong tang 40%. Ha ka jingya kai hapdang ka Bodo Glimt Persya ya ka Sporting CP bat. Ka win probability jong ka Bodo Glimt kalong 50%. Kat ba ka win probability jong ka Sporting CP kalong 100%. Bat ka jingya khat kalong tang 100%. Ha ka jingya kai hapdang ka Real Madrid Persya ya ka Man City bat. Ka probability ban job ka Real Madrid kalong 40%. Kat ba ka probability ban job ka Man City kalong 10%. Bat ka probability ban ya khat kalong tang 40%. Ha ki santeli ki jingla kai ki badang shoot dep hapdang ka Real Madrid Persya ya ka Man City. Ka Madrid kalala ban penlem ya ka Man City laisen. Kat ba ka City kadang penlem ya ka Madrid tang sisen. Bat kilaya kait tang sisen. Manu ban job hakane ka round of 16 ka Real Madrid ne ka Man City. Sa komen hapo. Te parlok na padang kine ki jengala kai baro ka Real Madrid Persya ya ka Man City. Bat ka PSG Persya ya ka Chelsea. Ken salong ki jengala kai ki bakluj bha. Bat ki ba itana tam. Te parlok tang karne ka video kalakut. Kublai sibun.